kublay ya phi baro ka khubor na ka tinu blay hagani ka step kalong na ka Exodus khat nyeu lenong ka khat ka basa teu Moses ula karpat jam ha utrai uda ong nganle ayu yu neu pai pa sakhandiat kin salentem yanga ka khubor bangine kren hagani ka step kalong kumno ngile lani ngi jubab haba ki jinge bat ki jinjan jar ki wan sho yangi ki khun Israel haba ki lapoi ha refidim na riklausin nda ki lapoi ha refidim amdan yaki bandi kumta ki khun Israel ki badai upai lang uba rendang uba kloi ban khinyum ban ut ban tauji akajia ban wania wadang pom danchu ka jinghun ba ka jisngongu yo briu ba yo blai bun sin haba ki jing ki wan ki jing janjar ki wan ki jing tanju bat ki jing penwit ki wan ka jing mot jongki ka baken jado ka shintur jongki ka baken jado ka sngo tanat tangban kedau kti wan wania ban ka no yo briu u Moses bat ya ublai ha ka bakum ka ni ka por ki khun Israel kila wan show Moses kida ong balai me wan yalam yangi na Egypt ban wan panyap no yaki yangi bad ki khun jongi bad ki jingri jongi haga di ka jaka ka bomdan kumno Moses ule hag bakum kata ka por habala latit lani lawan show ya ka jingi osngau jong u haga jingmut jong u kumbati tau ternem na ka khli daki ni ki ktin ki bapan shirai daki ktin bom skongo daki ktin ki ba pendom penbitar yo Moses kumno Moses ule hagani kapor kumno Moses ujubab hapdeng ka bakum kani kapor jong ka challenge ka ba uhapan ya kendo hato Moses ushim ya kalenti ka baken jado ka shentur baken jado banya pan paiktin banya wiar markaliang kumba wiar uksau wei uksau masun wiar so wiar atau Moses ushim ya kalenti baken jado banya pan paiktin banya pan rem banya pan kesan banya nia bat ban kren ya kanono ka ktin ka baken jado lani ka ktin ka ban wadra ya kejing ya klut hagata ka por ka Bible ka yutu bo Moses shemle kumta lada day mangi habangi mat ya kabakum kani ka challenge hakmat jongi kumno ngile ka jingmut ka baken jado haba ka yosngau kum kini ki kan ong bet ngap jar hi ki briu ki bom jus ngau re Moses shemle kumta Moses udon ki briu ki temen basan jo ki Israel ki briu ki bala ban syania ki bada ka basuk ula bandet syaki ban pani ki jialam bat pan panjingmut na ki kumno ban le ha ka bakum ka ni ka por pom don ha ka ki khun Israel ki khnyum ki watnia ki thauji ka jia bat ki ya lenyar ki ya shifting ki ya khnyum Moses ujit nengkong bandet syautra bat ula duai syaublai wongan le ayu yau ne upai ba kerpat jam syaublai bunsin hagi jinga syem jinga kendu ke jongi idon kipor kiba ke jingmut ki jing a jingmut lani ki jinga slop jong ki weipat ki briu ki mla bantrekam lani wat ki jinga syem jinga kendu ki past experience jongi ki jinga syem jongi ki bamenchua ngimyo jingmut na kita hake jinga syem jongi ka bamenta ngimla ban apply ya ka ba ya ki jinga syem ki bala dep ban yo jinghi kai lani ban yo jinga lam ya ki jing jongi ka bamenta kumnungin le ha ka bakum ka ta por ngi hapan pai show blay ka lenti ka ba hatam ka long ban pai show blay ha ba ki jing ki wan ban sho yangi ha ba ki jing jan jar bat ha ba ka no ka challenge ka ba klempoi perkhat ki jing ki ba klempoi perkhat kan san ki wan ban tengku yangi kumnungin le ka ba hatam ka long bangin let show try ban keli nau try ban duai show try ban kaang show try ban the ka don word show try ban bread ki jingkit bakia show try badai hangta play nginyo i ke jingarap ke jong
ong ka ktiin jau blay ba ka jing tanju kam chem wan ha ubriu ya ka ba la shu ban bat lani ban handle ya kata lani ban lay halor kata henre reng kat kata ka jing tanju blay thauru ikalat kalenti bangin light nang ta don way ubriu jang ublay uba kerteng waden wisbe buang ini ki kentin haba utrai usha ialah ki khun jong u ba ki yai leng ba ka thali ding jong ka jing pen shitom ki jing janjar ki khamat ki jong u ki long halor ka baje bat ka kti ka jong u halor uta u thermostat u bala ban control ka jing shit jing kriat ba uta de play jong i u ba haba ngi hai leng ba ki jing tanju ki jing janjar ki jing ha ka jing em ki balong kum ki thli ting ki bangis ngau ko mala saang ngi hangta rei token mau ba ki khamat utrai ki control ya ka por bat ki pej ya ka por bat ka kti utrai ka yalam ba ka tip komno ban control ki aka baro hakal yang ka jongi ban yalam yangi hakal lenti ka bade teng ka dan ka por hagi je shem jo ka jing im ka bangim yo issue ya ka ski imyo issue ya ki keluar henring yo I tangkane ka eryong erniet ka badom ngiu ka bakat nang yat ka por kanang jur bat ka jingma ka jing shipti ka ni ka wan ha ka jingwat bat ha ka do no jongi henrei ha ka bakum kata ka por kan mau try dan ha ka liang ka jongi la kata ka daw apso pol wong la do play dan ha ka liang jongi bala ban yele bersya yangi dei ne kata ka daw ka badon kam kalong ha ka no ka jing shem jo ka jing im ha ka no ka por ba ka jing janjar ki jing ki challenge ki wan ban tingku yangi ka bab hatam kalong bangin page utrai ngin up ha utrai ngin bat scam ya kata ga jiso scam ya ka jinyai ne ublay bat ya ka jing I ka bab bom ju kot ka jo ublay da de ublay jongi bat ka bab hatam yangi kalong bangin nengkong ha ka nonu ka shem je ka jing im ka jing janjar ki jing le ki jing tanju ki challenges ka jing im ngin wa di ka khamar utrai ngin lech utrai ngin kali na utrai bat ngin penrit akhamat utrai bat ngin pendem ya le khamat utrai bat ngin wat ya kata ka jingalam na utrai kata gade ka lenti ka bangin jubab lani ka bangin le ha ba ki jing ki jing janjar ki challenge ki wan ban sho yangi ha ka no ko por blain ker khu yangi ha ka ko por kerteng jisu amen.